Isin la don uwe kena samla ubadon baitang haying juyo ban mi syabar namar ba udon ka jingpang ka ba la syu ban sumar ne bandang yo ya ka jingkoi kumta ka kemi jong u ka sumar be yo halaying kam sya ya u ba mi syabar ne ban let kai le syang ban laki paralok prajor jong u labun kisni labun kibnai kumta hakawai kasni ulapan jingbit nalaka kemi ba ukwa ban mi ban let thit jing thiet na kawai kadukan ka badon khampaji na ying jong u ka kemi kala sya ya u namar ka snotu ya ka jingya bar ka jingleng a jong ukhun jong ka ban syongsa tang haying labun kisni labun kibnai kumta ulami nalaying badenda ula poi hakata kadukan kat ba udang thit chocolate ulayo i yai we the samla iba bahabriu bat ba i jamnut ibala ay ki chocolate ba ma uthit ma u bat itai the ila kren na kasur ka bajan bat ki khmat ba phu samrakhi baskuny bat ba itenat kumta uta ukna samla ula shojing iet bat yap mat ye itai the samla hadu ba ula kret bau don ne kejingpang bau la syu ban sumarne don lat su ya u bau dang yo ya ka jingkoi ban kren ne tai the samla bau ya matru sunut usyupe sa kum ubit haju tat hadu ba ikren itai the samla upindit that kum bayu terong peseng bat enda ulek phai slaying ringkat ki chocolate bau thit halkikti kamen sim jung ka kemen ringkat idur khmat ba phu ba phing bat enda ka kemi jung u kalai iya kadur khmat pakmen jong ukhun jong ka kadap da ka jisno phla halawarwe uta ukhna samla ujuken mau bat phuson tang syapang ita ithei samla ba ulaya mat idur ba bhabriu jong phi pitha ba kumki kjat sni haba phi phai shanga sur iba jem jong phi pi pendap men sim thili haba phi kren yang marwe hajing dum ngasho para lokir ngai ngalo hajing mujong api sho ijong ngakwa pinlo jing shai la slem ngawa deya pi banga ya ma nasham ya pi kiu ma jonga no man pin so tu ya ka jing so jonga kat ba por ya na dang do I jonga ngakwa pinlo samla Henry man la kapor bauan umnut pat tang ban ang ne ban kren india do ke sentur junggu bauan ban pen pau ya ke jing snow junggu ya itai thei samla kumta uyai wan barabor ban man la kapor bauan uju thik ki chocolate ban enda upoi halaying pat ubu e ki chocolate ke jing thia junggu shipun ba ban ka kemi junggu kalayo I ban kala perkhat baladon ka air ka ei ka baja ya ukun jongka ba ulong kumni hakawai kasi uta kena samla ulakut jengmut barai kut baun pen pau bek ya itai the samla ya ka jing I jong u yo ba kapor kam don shu ya u kumta ulat ho ya kawai ka slip barit ulat ho ya ulum barkun hanta bat pensat ka pisa ka ba usat hit chocolate na kata kadukan ka ba itrei tai the samla bat uladap da ka jing kemen namar ulayo ban ai ya itai the samla ya itai slip no kamen sim jong u ka kamen ringkat ka jingkermen bain sakol ya u anda ila yo I
ya utau nambah pun ba mau ulat tensa hai tai pisa bau thit chocolate na kirmen ba pin snow thu ban pen pau ru nga snow kyu ha ba pi pe changa menta jing kirmen nga don ba piru yang api mon ha ba pir kianga marwe ha jing dum nga sho para lo kirnai nga lo ha jing mu jong nga pi sho I jong nga kwa pin lo ha kamra jing dum nga sha jing shai la slem nga wa de ya pi ba nga ya ma nga shan ya pi ki ma jong nga no man pin snow thu ya ka jing snow jong nga kat ba por ya nga dang do I jong nga kwa pin lo la no ba pin snow thu ya ka jing thang jong nga ka jing ye nga kwa ban ma wat la shirta ngam la ban do ringka Hadim kato kat netayo kafun kalapa badring ikmi jong utau kena samla yala shim bat keren bat yala yosgo badai sur jong thei samla bat itai thei samla ru yala ya thu bai dei tai thei iban trei hakadukan kaba mau ushajuan ban thit chocolate nak takadukan kaba mai itrei bat tenda yala yosgo badai kasur jong kakmi jong ulane sur ikin thei ba dei mau usta ila ong bai kwa ban keren ya utau kena samla na kasur kabak kemen henry kakmi jong utau kena pat kala coba peringkat ki umat bat kasur kabayam ba ukun jong ka ula klat talai sni kenti menta kasi na kan ka berthei bat itai thei samla im tip shu bat ong nei eru bat kakmi jong utau kena samla kala ken mau ba kala yo I bat lap shibun ki chocolate haka kamra thia jong ukun jong ka ki ba ula bu bat kala tik menta ba ukun jong ka ula thit na kadukan ka ba itai thei samla marwe ha jing dum nga sho